Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kakanhun jong kinong tray contractor jong ka Ribhoy District Hapo Kashatri jong ka Ribhoy Government Contractors and Suppliers Association mentakas ni kilalom kajing lang hanong po banyakran hanor kajing kibak yakandu kamtam ha kabayde bat kajing bam yo kam yo jam bat kiwede kajing kibak yakandu Hakani kasngi la sakhi ya kajing wan yashim benta jong ki spa ngut ki contractor nakaleng jong ka district ki balapan pau yala ki jong ki jing ki ba ki kandu khamtam ka jing bam yo kam yo jam shu na ba ki babun ki kam ki bami hapo ka district ru ki lawan tre bat kni no da ki brio ki bana shabar ka district uba plela tiuso vice president jong ka RBGCSA habakran chekila pathai kubor hadian katay ka jing lang ulapan pau ya ka jing kemen ba ka jing lang kalalong ka basaiso ha ka bala yo banya thir ya tai ya shibun kimat ki bakum kinong tray contractor ki kandu jing ha ka district ulo ang baling ba ka ni ka jing lang la shim ya karai ban persha jorru halor ka jing ai kam tang yo we ubreu klem da phya lang kapenduk kam duk jam ye ki kontraktor na ka district bat kham tam ki kam ki jam ki bakot ta ki klor tingka la yo bet bantrei tangi kontraktor na shabar ka district ki badan jinge dei bat ki menteri sarkar la ne ki tai high level kat ba ye ki kontraktor na ka district pat ki hab ban shushong klem kam klem jam ulai thu ba ka seng ka persha jorru ye ki kontraktor ki babam armaloi na ba ka niru ka khta bha ye ki kontraktor ki batrei bet thek tang ya ka ne ka kam da ka bakdo ba ki dan bun ki officer ki nong tre sarkar ki nong hikai ru kumju ki batrei ya ki babun ki kam ki jam bat kentu ye ki bor badai khmi ka sarkar bakum ki ne kam de ban ailat satya sa ka wei de ka jing bakum ki kontraktor ha ka district ki je kendu ka dei ka jing sakut jong ki bill la ne ki pisa ye ki kam ki ba ki la dap ban pendap ban tray kat ba ki tu ki badan jing dei ba ki he ki han la ne kita ki high level ka bill ka jong ki ka yat bet khlam ka jing wit lai thu uba ple la tiu so halor kiti ki jing uba aple la tiu so ulai thu ru ba ka seng shen kan salet banya kan du bar ban ai jing tho sha mentri rang ba ka jalla u konrat ke sangma banya kran halor kini ki jing bar ban dawa ba ka sarkar kadi ban pinti kana ba prapo percent jong ki kam hapo ka district dei ban ai shi ki contractor local bat kin turu ye ki san ngot ki MLA jong ka district ba kin shim khia bat phai khmat lam halor ka ni ka jing jong ki contractor ka district meeting ke bangi laya penyesong mataksi nakaliang ka Ribhoy Contractor and Supplier Association sia kalalong ka siso ha bangi layo banya thir banya kren sibun ki kiba mangi ki kontraktor na po ka them Ribhoy ni yesem te nalor jo kani ka kam ka bangi yo banya kren kani ka ski la shim ya ka ju karai kata karai ka long bangi lek ban ya kendo yo chief minister ban lek delegation chu rengkat ba ka memorandum ban lek ban pan ya ka hok ka jongi kum ki kontraktor ke bangi di banyo ya ka hok apa di banyo kam yo jam beron po ka district ke jongi kino ki kam di bami apa ka district ke jongi mangi ki nakaliang ju ka seng ni yeng ban pano no u ban diman ya ka hok ka jongi ba 30% ni di banyo kino ki kam ki bawan hagi ki kam ki bawan mi apa ka ne ka district ke jongi bat kata kalong ka ba ni lashim ya karai bat ka wei bat ka bentang kalong ba kedon ka jungi ke jungi ba kini ki kam kontrak ke ba mi apo kan ka district ke jungi pun kita ki brio ki bawan kam ki dei ki ba ki kontraktor ki bangi jui tang ba ki dei pat ki brio ki ba em be kam kontrak da ki don ka kam ka ba ki tre armoloi la banong ba ki ba armoloi kum kita ki la banong ki noi kai la ni ki la banong kilo ki bangi sem kum bangi la ya keren dia kata ki persya jor ngin lek bani kendu ya engineer ni officer bakim dei ban aila hukum kita bakin yo ban rung ban tray kan kam nomor mangi ibe tray tang nam tang ni kam ru ngi cinjar do kan ni ta kalong ko pangi yo ban ya keren mene bat sibon ki je keren kalong ba ka jige ka ba ki kontraktor ki yesem ha ka bai dei ba ki kam ki jam ki bangi yo ban tray la kalong khamtam ka ba pau long ko water resources kaba kontraktor sisa jungi po ka them Ribhoy ila pendep ka kam kat ba ya ki bil pat nimsim layo adu menta idon ki kontraktor ki bahab banyo e ka bil to ki penpau bahab ban iban siu ka aran nilai persen te kata kalong i kerpat ya kane namar ba nilayo sngo ga e ka chief minister ko wan banyo kejat ang te ko boy rumbong ulah ni kane ka CM connect
jong kaneka scheme water resources buun supply on ikini kipil par ko jing kontraktor tengi community ya ke ke ukuran kan penurlong pada kani ru inselect pan remain ha ka delegation ka bangin lek pada kendo yu idon ru kitenda kibang yo so bala khot na kaliang jong ka soil conservation ka balong bang tip bang yo so ba kisa alot tang yo we ubri ya kataru na kaliang jong office jongi kontraktor ni su persya ro jong kata bang sebu ya ka jing tho apo ka department pada ka sini kong la ni ka sibar ar menta ni lek banya kendo yo manager yo district soil conservation ban pa sange suwa ya kan dikecing alot nama ngikwa nama kecing kerdu kam kerdu jam nama ngikwa bagi lokal kontraktor jengi bapak tem di boy kinyo kam lang hagin ni department kiba don jing tre kiba mi nak banta ka ai kam ai jam belum kelar ai kam ai jam ya ki kontraktor kata kalong ka bangiyo banyak keren bat ngeng ba kata ka meeting ka bangin banyak kendo yo chief minister ban penpau ya ka jing ka jungi kontraktor ngeng ko chief minister dekat bat ki officer dan kita kiba page minister kiba page ka ni kam kiba yo ban tre kam di day bagi engineering wing tekin yo ban yaram yang i kontraktor badan ko ka tem riboy bahkan long kumju ba namar mangi i kontraktor na po riboy dim julai pan tap tendar si goi pat ki district tang po district le jongi tap tendar tingi kerpa ye ki nom ikmat ki jungiru san ngot ki nom ikmat badan ko tem riboy kin subha banya kerenlem yang ni ka kam ka jungi ban pensno ba 80% habaman bami ka kam hapo ka district ke jungi ki lokal kontraktor na po riboy ki di banyo kata kalong ka jungi keren ki jungi kata ka zain na ki lokal kontraktor jungi ki lapor sisa ki kat ka bami ka kam po riboy sisa ka bangi i bobon e ide di ba banabar ke district yang melawan kedua kijai pada negeri bobon di bayo kam ki dina nabar ke district ke jungi kan ni kalong ba kata bahaya ni tu ki kontraktor ki ba don hapo ka ni ka tem riboy ke jungi bat alor jo ka ni persiap ba seperti di penpau ke jing persya ke jungi bat ni apa ni keren ba apa ngin lek delegation chief minister banyak keren yang ni ke benta nama kan ke benta ke ba kongsat apa kum ki kontraktor bali bengiwan banyak kenduk mentakasi katau kalong ba ka jing kenduk kam ka jing kenduk jam kalong haduk kata-kata bat ki bayo kam kalong ki brio ki badon ke jing tei bat ki brio bananeng ki high level bat ki om re mengi ki im jakpo na ni ka kam hagini ki por ki bamenta alalong siya kajik sangsot kaba nisyo lalay ban renew man lau snem ya ka renewal hari ki kampat ngim juga kata kalong kaba kakta bahayi ngi bangiyang banyateli mantap kontraktor riboy bangin lek syakmat ban mi ban pan ya ka hok ka jungi na kita ki nomi khmat badon borong ki jungi